Welcome to Mahatma Gandhi University, located in the picturesque landscape of Meghalaya. Our interesting range of programs provides an opportunity to choose the knowledge and skills as per the need. We have state-of-art infrastructure with fully Wi-Fi campus. The campus provides smart classrooms, well-furnished hostels, digital library, and fully equipped labs. Students have access to large acre sports complex, fully equipped gym, and music and culture center. We also provides various scholarship to students. Admission open now. Just walk into the campus or give a call. Tuna kaliang jung aru aba na ngadan juga jung snyo jauh na menta ka surok namar menin ro ngela don kamen le duti sa jalilum ban le ainjak nyamla ban poi ha kor ko banjang namar kibriu nyamla su ban yo namar ngahap ya kijat nadu no le do jaka basa put ka kali tit duyong ni hapnya kejak sadu sejilum sampai ke nanti ke bawah ke nanti kelau ni hamnya kejak ki paiba nong song snong bat ki driver ki baju im kendoi jakpo da ka banyak kali ki bana ka than pathar khma menta ka sngi ka lai phau tarik unai lor arjar arpuai kilami shakmat ban penpau ya ka jinge ka jongki halor ka surok ka baki julet juan bat ka baki ju kamai man ka sngi lengba ka tei ka surok kila ongru baka jingsniu palat ka surok syaka tei ka than kadai lengba ka jingyat bean jong ki trok kit deuyong bat ha ka arpu pratarik unai lor ki tei ki paj ba bat ki driver ki balej bawan na ka tei ka surok kila du no ban lej phai shala ki yeng ki sem bat kumju syaka jakatrei ka jongki ki tei ki paj ba kila ha ban samit ha shiteng lenti ha ka ba kila syam ya ka jingdheng kali ka ba shis ngi lenter ka balong nadu ka arpu pratarik unai lor ha ka por arbaje no phai sngi hadu ka arpu khandai tarik unai lor ha kapor lai baje no phai sngi kadau jong ka tei ka jingdheng kali ka long ba ka wei ka trok kit deuyong bean ka badon yau register number ml not hnrew sau ar sau phra kala sakut ha ka tei ka surok ka badei ha ka snong nong lado ha ka tei ka jingja ha ka tei ka si ka ba ka kali ka sakut ha ka tei ka surok kalong ha ka por kumba ar baje ye ni kum ki driver na nong po beraptar kema ilik pai nak nong po asitei ni kendu ya kawai katrak po surok bakal angam te ni ngila ajungmun ya ki driver lane ya ki dolal mo ki benong ki nong pej ban nong penya ya ketikali ngila ajungmun ya ki ban lik shau JCB ban ra no ya ka kena makin light kena menginum tut mangi lane kinum tut ki pej ba kinong lik nong wan Henry kimsyam laki kli ya kata kisu sengap lakas sengap kimsim kiri ya kata bat kila shu siding ya uduyong bala kataru hadin ngila ong siong ngi kiba subha ban penlai kamkloi namar kani ka surok kadai ka surok kaban kit ya kinong leit nong pang ene ki riu ki badan kam henry kimsim laki kli ya kata bat kumna ki dolal bat ki driver ne kini kino ki badan bentah hakatu ke kam kimdan shu bat kaporu kaladei hadun ruba je Henry amdan mano bala banwan yarap wat ka sorkar kipulit ru kimla banwan yimtip nak ai kadaw ba kipulit ru kimla ban poi hakate kapor man kapur kipulit ladadon kana ka jingja ningkong du de pulit bawan poi hakate kapor Henry menin amentus ngi ba ar ngilengo ba amdan hiru mano bala banwan yarap yangi Henry haka jingbom mense ngila syathan bat ngila hapsyong umdum haka ceka ka bomdan ber kana duak bomdan ber kana ru nyimyo wat tangka jaban bamru ni hapsyong klem mano bewan berkikli ane ban pej yangi ka trok kila shui kumtu klem mano ban tip ya ka trok udrai baru la supet bat ka basulingo yangi kalong babalei kipulit kimla ban kikli ya kata hajingsya kila dai maki ban kikli bat ban pej ya kata kenang ba upaj ba unsuk hakalet kawan Henry upulit umsyam lawan poi hakapor kebabiang upulit ulawan hakatika sngi upulit ulawan dakumna ulawan hakapor laisteng minmit te ulawan laisteng minmit ulawan ra ka JCB te haba ulawan ra ka JCB ni borak simit ngila syong umdum klem ja kamjur te ulamut benong ngi ngila kli u piun ra JCB na benta ban le ayu te upulit ulaong ngiun ra JCB na benta ban rueng no ya kani katrok kabaladan hasurok bat kabala sakut hak jinglet jingwan ke jongpi te ni nakliang ki pajba mo nakliang ki driver ki pajba ki bayadan hak tu kesngi ke bal sakut ngilaong ya upulit
Basua bepin pelaj akan ni kali ni nak kali yang kali kamai na stesa terkema dan kamai sanong po ni sem jinjar na benda benda dei pangka trok kit duyong namar bangi sem jinjar hakasurok benlej benwan namar kalong ba kitrok kit duyong kiwan na stay om bakin kit kakum ketaka kaan karul ka serkar kala ada bu ban kit kakum ka kendai ton hendrai katrok kawan na stay bersim kabu ban kamai tang kumalik rane kidolal ban peniat stay namar kanang sem jinjar mangi ki pajba rane ki mangi kum ki driver abaya de kasurok kalong ka ba snew maka we kaliang ru lala kata kalong kasurok ka barit ngilengo ba balik ki truk duyong kiwan na stay kathan bat kiyo ordar na baki kinwan baniat katkum kata ka jingkwa ka jongki banno hadu senno kumba arpo lane kasantli senno ni kwa ban tip ya kata ban ni dawairu ba kadisi lane kibor ki bahalor bakin sim khialem nam ta katei ban pe ya ka songsuk songsan kiri poj ba sitei ha ka jing dei bat kalanti ban lej banwan ni sem jing jenjar sepang kini kitrong nga kerpat yaki bakin kit khialam ban kit khlilam ya kata kabanya dei berkata katrok namar nisem jenjar hadu kata ikit nopang ikit pejba ikit iki nolej nawan sini stai haka jeka bangin pe dakapor bangin penpoi yaki kumbaki ki riu pejba ki kwa haka takam ke jongki ban penpoi ringim la namar tang namar ka jing sniu jong ka surok balayaj bi an kitrok duyong ya u virus ru tieng ya ketika ru tieng sakat nuken ni empungnya ai ketika covid khat khandai kanoy kun persya ya kenika klam